sngewnguh ïa U Blei ba u la pynpaw lem Vice President rangbah jong ngi. Nga ngam sngewthuh ïoh nambar naei namar ngam pat ju ïakynduh ïa President rangbah jong ngi hangne ha pyrthei shisien ruh. Ngam pat ju ïoh ïa khublei kti bad i shisien ruh. Dei ma i i la sdang pynjuh pynjan ïa nga hashwa ba in shong shah thngan na ka bynta ka reservation policy. Ar taïew shuwa i la sdang pynjuh pynjan ïa nga da kaba i sneng ïa nga kum la jong i para. Na ka ktien Blei, na ki ktien riewstad, 5 baje san shiteng mynstep. Nga nga lyngngoh balei i bah i pynjan kumne ïa nga. Jingshisha ngam pat ju ïakynduh. Nga pyrkhat ïoh nambar phone naei. Balei i leh kumne, lam pei phang. Nga ruh nga jubab beit, nga leh tip sngi nga jubab ïa ki jingkwah ki jong i. Ha ka por ba i shong shah thngan i sangeh noh kata ka jingïa text. Shi taïew hadien i ong ïa nga, Babu, nga kwah ban ïakren bad phi. I ong kumta, te nga ong ïa i da kaba text, ong phi lah ban kren ïa nga Baba. Namar nga long mynta nga don ka por kaba kylluid. Hadien lai sngi nangta i ong biang, nga phone ïa phi ngam ïoh Babu, balei ka long kumne? Ong ka mobile jong phi ong ba switch off. Te nga la lyngngoh. Te nga pyrkhat bha, WhatsApp jong nga dei Jio, ha shnong ngim don Jio network. Nga don tang ka Airtel. O, na ka dei ka daw nga tharai phim ïoh ban ïa phone bad nga. Te nga ai ïa i dei nambar Airtel, ma i la sdang i ong ïa nga, Babu, ïa ïatreilang noh bad nga. Ïa ïatreilang noh bad nga, i ong. Te nga lyngngoh, phi kren shaphang kaei ba ngam sngewthuh. Ong ha kane ka lympung saiñ hima sima, i ong. Te nga ani ba nga te ngam ju mlien phi ïa kane ka bynta te. Ngam ju mlien. Nga ïathuh ïa i ong ba ha ka por thep vote lada kylli ka kmie khun, ong kpa ngin ïa thep ha ei mynta ka sngi, nga ong, kmie, phi don ki khmat, phi don ka shkor, phi don ka jabieng. Ynda la poi ha jaka thep vote shibit phin ïohi ki kyrteng jong ki candidate. Jied nangtu uno ba kham bha, uno ba don ha kane. Nga shait ong kumta ki para shnong para thaw. Te i bah jong ïa kata ka por i ong, shu ïatrei shitom kein, i ong. Shu ïatrei shitom. Te nga ha kata ka por ngam nang shuh ban jubab ïa i. I ong ïa nga, hato phim sngewsynei ïa ka jylla ba ka long kumne? Hato phim sngewsynei mo? Haba i bah i kylli kata, nga lam ngam nang shuh ban jubab, nga la jngan. Kumta kata ka jingïa text jong ngi ha kata ka por ka la kut noh. Ha ka 2 tarik jong u bnai September, ha ka por ba i Barit Adelbert i wan ha Riangdo, hadien ka jingshong shah thngan jong i bah jong i na ka bynta ka reservation policy, la wan ban khot, la wan ban enroll ïa ki dkhot kiba kwah ban rung sha ka party Prah. Bun na pdeng jong phi ruh na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki la enroll lang kumba nga ruh nga la rung dkhot. Nga dang mut ba ka jingkwah jong i bah ka la kut tang kata ïa nga. Nga la suk kynjai. Nga dang mut ba i bah i kwah ïa nga ban rung party, nga la rung ha kato ka 2 tarik jong bnai September. Kaba lyngngoh ka long ba ka 19 tarik jong September, ha ka janmiet shisngi shisngi, la pynpoi ïa nga ïa ka jingthoh napoh office jong ka party ba la thung organizing ïa nga hapoh Mawshynrut. Hangta ka la long ka jingkhlur mar ïa nga. Nga ngam don ei ei, nga dei u briew baduk. Nga tip ïa ka kyrteng organizing hap shang baroh kawei constituency. Ngan shang kumno? Ngan shang da kaei? La buh jingeh bha ïa nga. Kumta haba ngam shemphang nga la lum ïa ka ïing ka sem ïa ki para thaiñ para dong, ïa kito ki 21 shnong. Ma ki ki la pynshlur ïa nga, peit ka por ïa phi ka la kylluid bha mynta. Kam ruh phim don shuh, trei ïa kane ka kam kaba shah ha khmat. Nga la ïoh mynsiem na ka jingpynshlur ka jong ki. Nga la pyrshang ban ïaid sharum shaneng. Kaei kaba nga sngew ban ai ka burom ïa U Blei bad khamtam ka jingkhublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit. Ha ka MP election kaban shu dep, ngi khlem poi sha ki shnong ki jong phi. Ngi khlem leit rung ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi la pyrta shisien ha Sinduli, nangta shisien ha Shahlang, ha Umdang, ha Mawdonglang, ha Umsohping, ha Riangdo. Ngi la pyrta na surok ba ong peit ïa kine ki nongrim jong ka party. Phi la sngew, phi la sngap bad phi la pynjot don burom ïa u MP da kaba ngi tam 2330 vote.